Amano kiban yeng ban sakhi habdeng kine kisngi shaki we ban pen i kun samla jongkari to yeng no kat badang sakisngi jing khot kalong yangi to paik mat sha utrai to pan kabor un an banjop ya kibor ka jindo pa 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 should try Sin ngaju perkhat yala ka jong kari hap ring kine kisni kijing tenju kiwan bor perthai jing yale ngayam baca umat mano banwan banyara kat bakisni nang yat perthai la nang kala jing im ubriu menta apa bajing thala kisha yalam bakla ngam tip ayu kancha kim tre ban phaik ma chutra ka hok pat ka pura ngila di tat dor shaki we jing im ka shulong le no ei ni sha ben bet ha ki rong phong per thei organcha kam slam shu de shisha ni sha ya lambakla in sababikla slow to jing long real haban sha bun sin ha jing long rao kalong kapok bakra kat shabang apai om don la chu ban la just start pretending la yara Ngaju perkhat yala ka jong kari hap ring kine kisni kijing tenju kiwan bor perthai jing yale ngayam baca umat mano banwan banyara kat bakisni nang yat perthai la nang kala jing im ubriu menta apa bajing thala kisha yalam bakla ngam tip ayu kancha kim tre ban phaik ma chutra ka hok pat ka pura ngila di tat dor shaki we jing im ka shulong le no ei ni sha ben bet ha ki rong phong per thei yen su shi sin da ka man sin ha jing long ka we nuk sa ba pha ngin lek ben i sha ka leng per thei ban te ki kan rob lat wa ri lung
ya